Kubor nakaslem jong unong san hima. Kawai kasamla kasi, kabatip kerteng kabani korlen karlengdo. Hadin bakla pendep kijing syahikai bensyat jengbam ha Mumbai, Bangalore bat Chennai. Mentah bakla wan pai shiyeng, kakwa bensyat jengbam ya kipaj ba kibasa ha shalong bat ha mokrawat. Kasamla bani korlen kadishnong try nanong lang mokrawat, kabahap ha Southwest Kasihil District. Henry mentah klasyong lesa hanong thamai shalong. Kumbaka terang nadudang red bensyat jengbam. Kane kala urlong hadin bakla pendep ya kajing pule Hasan Anthony's Higher Secondary School, Shillong. Kalau yo ban lepen tibet ya lade ha kamshet jingbam ha IIM Chennai. Hadu usnam arjakat nyaw. Bat lais nampat kalau yo ban lechet jingbam ka Oberoi Hotel ka pau nam ha Mumbai. Namar kasamla bani korlen kelas tutu baklas ngubyang ba karukom shet jingbam kalawan painaw asya Shillong ha ubnai nai weng arja arpew. Man shet jingbam namenta kipajba kibasa apo kajala. Kanai kasamla menta kasyat jingbam hayeng balaladon kibakwa kila ban syuphon ne kila ban keren ha Facebook page ne Instagram jongka kabai kerteng pati siri labani. Bantip kampanya mu jong kanai kasamla. Hadin balawan pai na Mumbai gunung san hima ulayo bani keren kerpang. Bat kanai kasamla hayeng sa jongka hanong thamai Shillong. Adik-adik cadul dulu. Awang. Itu anak-anak abu sao jadi. Ini ulang lemon curd udi nau. Oh mana? Man. Man pun bang. Hanya Panas beri dia. Ini dah beri ini dah. Ya man pun bang tu coklat macam mana jom. Kamu kelar bu. Kahlah. Kembali nomor bu. Sudah betul. Obama yang mana? Dan buat buka era dulu lagi Ya, kan. kan bu gabu kini dah mat bang deh. Ada nak snap. Tak ada snap Kan ni kan dia bunga specialize mak tak bencana coklat so jat ping cina. Ting ini lah long nan basic bahaya. Kuble pi baro kipajba kibaju kersyanya ka channel ka jongi undong san hima. Ti mentang idon hangne bat iwe samla pi hangne. Ikam baru ha. Ti boros kata ni pelut ikapor berki aktor aktris. Ti mentang ik pelut bat iwe samla jongi. Ibadai iwe inong shet. Ibadai inong shet jengbam. Ibala ada pendap ha po Bangalore, ha po Chennai, bat kadu ha po Mumbai. Kedai kejaka ke ba he ba hangne po kari kejungi. Ti ko boleh subun kong ya kapor kejung pi. Ti ngilayo jeng tip ba pi lawan pai na Mumbai. Ti ngim tip nak ikada pion pai no syari lajong. Ti ko ban tip na pi try. Pila ban thu yangi nadu meno pila chiti. Bat haswa ban poy kata. Pi thu nong kong ya kerteng jong pi. Bat kum juru nak igasnong ba pi song pisa. Te nga kerteng bani calling kaling do. Ngadei na nonglang mau kerwat na Southwest Khasi Hills. But kadei kumba fi ong mafi na lawan pai na Mumbai. Hadin bang la tray hadu almost laisnem. Te kadau ba ngakwa ban wan pai kadei na mar ba ngakwa ba ke ba ngala tray satu bangan wan ra shani shaka dri ke jongi. Ban ailat ya pi baro ba pini mat ki jat ki jingbam bangi satu. Te ngalit school shashnong ningkong ha Bethel School. Hadu class 2 and then nang tu pat dia ni wan puli no shani shashalong ma ha po auxilium ngapuli hadu class 10 nang tu pat dia ngalit ha po St Anthony's 11 12 ngapendap nang tu commerce background and then dadap nang tu pat dia ngalit sha Chennai Institute of Hotel Management Chennai ha at ngapuli hang tu ngalit ka bachelor's degree ke jonga in hotel management license te haba kikeli yang ana yang fi kwa ban le you mo mentaf la adap class 12 te ngakam tip banga kwa bangan le hotel management ngashu nga kwa shet cake te email jonga pada yong ni la pe TV tan mo kini channels ki ba shet cake and you know fabulous cakes at TLC kum tu yo la pe tan gitu ne Henry ngasih don kaca jeng kwa kenya po jonga but ngatip ba you know this is something banga kwa banga iya la di bangan le la shai la singi mo te nakataka ngong mo nga kwa bangan let panchet cake te ihmen jonga pa de i pentit yang nakakot bangan le entrance exam jongka NCHMCT te ngale ke entrance exam nga pass ru
and then ngi ajit ki colleges ki babha in ngayo ka IHM Chennai, which is one of the top colleges ken. Te nang tu ken nga sapoi sa Chennai, but nga puli lais na. Te hadian pang lada ya ka class 12 na St. Anthony's, haus nam arhajar Katsau, nga lalit sa Chennai, pan puli ya ka hotel management. Hadu usnam arhajar Katnyo, lais nam ka ka course ka jongi. Nang tu pat dia hadian bang la graduate na college, nga ngayo I was selected as a kitchen management trainee ken jongka Park Hotels, but nang tu nga sa lecha Bangalore. Haus nem arhajar Katnyo hi arhajar Katnyo. Te Henry hadian bang la hang tu ndu bunai nga sngo kumba nga kwa ba ngan yo kambun experience te nga la let interview haki hotels bakamba jongka Oberoi group of hotels and nga sha select nang tu te nga sa yo pada bantrai hapo Trident Bandra Kurla ha Mumbai kabade jongka Oberoi brand of hotels, which is a very good hotel ken. Te nang tu pada ha usnem arjar kat pra nga sedang trai hapo Mumbai, but nga la no tang mention snem ha ubenai November arjar arpo. Dia tu yang ia bapidon ha Mumbai ki jumpa mu bapi shet ang tu yano pi shet mano baba mi tak jumpa shet no ping. Te ka hotel pang nga try mga kadai ka business hotel, so ngi don bun ha ki brio ki VIPs and business people ki bawan ban bam, you know, kini ki brunch, kini ki lavish buffet bangi bu mangi hapo ka hotel ken. Te kibun ki actresses businessman kin ki bawan ha ka hotels jongi, but ngi shet ki jat ki jing bam kum hangi ha rikhasi jongi te ngim da sutu kata ka konsep jong dessert ke belong ki jing bam tiang ban bam da bam henry kata ka line mga specialize mga te ni ya shet ki jing bam ki jat na men step ki breakfast pastries kini ki jing bam ki ngan ongkum no ki longkum ki pastries, ki croissant, ki jat ki breakfast pastry, tapi bam ki muffins, ki banana bread, pengishat men step nang tu pat dia ngilek ki dessert, ki belongkum ki cheesecake, ki creme brulee, ki variety kini ki French desserts ma ki jat ngilek dak tu, and then kumju tu nga specialize in chocolate kan. So I'm a skilled chocolatier. Nga shna ki jat ki chocolates na benta ki VIP ki bawan ha hotel jongi bangin welcome ya ki ngi shna ki VIP amenity ki ong ban welcome ya ki bakin sngo. They'll feel very important ha ki ngi welcome ya ki hotel. Ki jat ki actresses ngi shit penshna ki you know ki related kat ka line baki te su ki daki deki nong rai tingi ngashna ai badai the chocolate bala ban bam balong related but ki jing rai like a microphone uber dry lani ki actresses ne footballer ngishna ki ball something like that just to personalize, but ngibu aki rooms jongki bakin sngo long special when they check in the hotel. Yeah, Menta pi ang pilawan pai sa shalong te ha ka dukan pinsang no ekam na jong ne ha pimut plan ban yakane ka business ka jong pi te hoat kat kum ka jing kwa ka jong amo pangan seng no ela ka jong ka kam la jong te kumbanga dina nonglang mau keluar te kadon ka jing kwa ka jong ba ngin sedang ka cafe like a cafe mo shnong ka jongi kadang ba ki brio ki bawan kai ki tourist mo ki laban wan and ki ban yo mat kini ki jing bamba te si finong perkat ba fin yo ke jaka ba khamrit mo te kadon ka jing kwa jong akum kata ken, but kan simpor hadu bangin da banchna ban mo ya ka cafe henry kata ka ka plan ka jonga tang baya ka mamenta namar ba nga don shani mo ngam kwa ba nga chushong te ngala sedang ka we ngala launch ka brand ka jonga mo panga khot la bani patisserie ka badehi ha kakti in Southwest Khasi Hills labani ka bomut na ibani ne shnada ibani te pi ong la sa shalong pi sa ro sha Mumbai te pi dang nang kan tin shalong kan wa tiki presnong pi diwan snong ki ong no ki pi kran tin snong ne pi kran tin chnong bha pi kan bha kran chru ran te ha chung de pi kran no tin snong ari mei pa no chicken bedak tin chnong la jong te pi habu pi mud diwan no snong la jong te ka business ha sor ba ha snong ke per mokerwat kam duna buru asor kam seli pi jit no ya mokerwat pi jit ra asor
Ngaong ri bunga jit rehat sor. Namar meni bunga la sedang yang ni ka brand ga jonga bunga chat kini ki cheesecakes but jat paki jat mo kat pakum ki request jong ki customers ki bakwa ban order. Ti ngamong banga kwa bitang hamau kurat ngam kwa shani mo namar ngakwa ba ki brio na shalong kin yo kata kalat bakin taste ki products ki jonga. Te le asingi la ban sedang la kat kum ka jingkwa jong ki brio yo I kumnu ka market ke business ka yat te ila ban pli bat shalong bat shamau kurat ruke. Namar bu pi ang pi chat ni yung bam bu bang ba sio dikar. Try kin mo karwat kin bam ita yung bam chat ni pi bam tiang mar ki bam gi rohan sio bam. Nga tarakin bam had ka dabu ki let's say Henry ki bu chana na nita ki jat takaro ki chore kalat bukin mat kini yong bam ki bu per mo te nga kwa bungat ayah talat bu ki brukin yok mat mo kini ki yong bam ki bu de la France la you know kini ki yong bam la per la keleng saudang ko nga kwa bungan wan ra ha chnong ha taw yong chi baki bru yong chi wakin kan ma ki ki bru mun kan re ki bru bula nang bula start ki bru ki bula ben thiet bun ai so ki ai puk income ka chnong yang chi ka di tat ki bru ki bu kan ni kini ai ki bu ran ra ha ka chnong ka thau yang jong ik Ti pi thu yang ni namar ngi ha shalong ki don em kum kini ki jaka a jing kai. Pi thu nem yang ki don em ha shalong. ho ki don ka IHM shalong ka don tamo ki ba shime kini ki jat ki course mo ban shed ban bake ban ki jat pa ki jat te lada fidon kata ka jing kwa mo ba fin pentebit ela ka di hakini ki lain te ki hibun ken ki lat ba fila ban pentebit ela di om tangani ajala jongi shabaru Ti balai pim jet na balai pim lit pulen ni shalong balai pim pulen sabar. te ha ka daw actually ngayo ban shani ngayo kota in fact ngakam don kam ban le ya ka NCH MCT entrance exam ru namar ba ngapas ba te ngayo ya ka kota ken Henry haka jingpet ka jonga pa de ngakwa bangan puli haka college ka balong one of the top hapo India na bangan yo kata ka jing tebit ngamong baka college ani kim da ba Henry kat kum ka rating ngakwa bangan puli haka college ka babha bangan pentebit yala di but kumta ka daw nga sa jit ya ka IHM Chennai which is one of the top colleges IHM college hapo kari ka jongi Ti mentangin coba ngi penkut ya kini ka jing kran jonga bat pi ka eka khubor jong pi ki parlok jong pi ne ki para samla ne hadin bakil ada penlep ki jing pule kin ban pai sini don nomor ki don ki bun ki samla ki ada penlep kum ne ki jing pule jong pi kim nang man ponan kampat ya ka sap jong pi ti pi pat pinle kum no ka eka jing tu jong pi pat ya ki para samla te kawengan ong ba ka shibun ba fin sedang ya ka kamla jong kibri ki balas dang ka kamla jong kisutu ya kata kamlong ka basuk namar habafi tre shabar la pen biang lut baro ki aka na menta jong fi ma kadon ka jaka ka bapin tre ki don ki tiar ki tar ki bale si film yo shani shnong sha thau ke jongi but nakata ka daw ka ki bun kibri ki shem jeng ba kisuk ban tre shabar ba kim kwa ban sheme kanika you know to take that step bafin sedang ka jong ka kamla di namar ba kim don ki tiar ki pun ki da ba fila ba fin jer mo kim don ki tiar ki per ki kom shed ki per ki ingredients ba fidon ki equipments ba fidon ti Henry ka we ka ba nga kwa ban kintu ya ki aro lada fidon kata ka jing kwa ka jong pi kumanga nga sutana ban shed ka de ka passion ka jong la tip nadu barang rit ba ka kwa ban shed te amdan ke ka bala ban pensange ya pi lada shed long persyang kat ba fila but kawengan onggolong ba pidipan plan amdan ke ba fila ban le klem da plan haba pi plan ba ka almost 60% jong ka ka ba pi kwa ban le kala de le lopa te kawengan ong ba pin long what ting ken ban shimya kata ka step mo ba fin sedang ya kala jong ka kam and but shwai ka taru wachu le ken kam das ngo thuok na pe sha ka market da pe ki bru ki bala nang ban le lo pak nam ki la ban IFP kata ka jing so thuok ba kum fin ya chakmat khanang ba phin long ka jing kur ku ya ki we rengkat ru kan long ka jing kur ku ya phi Timata pila pendep yung pila tre ha Mumbai ki hotel ki bahaya bahaya. Hotel ka don ki hotel ki ban khot hang ne shillong ki don ki hotel ban khot pi pinle gum no. ngam tharai gan ong ho na mar ba as of now nga kwa bangan focus ka business la jong but nga shi kwa bangan you know to be your own boss ngam kwa ban tray hapo jong nu but nga kwa bangan tray la dik namba my ideas ke bangayo nga kwa bangan le kita like Ko ban long kan rat kan.
kenrat lah awalnya. But mainly ru bangala ban train ya kiway. That is one thing bang akwa ken kanang ba kibrio let's see ki bom yo katakalat mo hadin habut ngakwa bangan yarap ba kila ban im ngan kini ki skills kini ki jing pentebet bangala yo mo mangan yarap lang kiway makiru kila melara kidon kata ka jing kwa let's see fi kamlit school let's see fi kam dap matric let's see kala ban long ke henry la dakade ke ba fiso tanat pan le ba fi don kata ka jing kwa mo ban le kata te long ngakwa kin ban yarap kumek Mot la dadon kindang ki samla pule ki badang kwa ban yo ji kai pikle ban yarap. hoi ngakwa ban le kum ta le si mentangan umla henry hadin habut katakin ka banga ngakwa kin bangan yarap ya ki weiru bakin yo kan ikalat le si kim la ban le puli shabar le si kinom la ban le ka degree namar kamlong ka karem ru hoi ma ka jing puli ti henry ngakwa ba hadin habut ngan ai katakalat ma ya ki wei ba ki skills banga don bangan hikai ya ki wei kin bakan long jikar ku ya ki To. Ti borobor ki samla haba ki dep ki kajing pule. Kajing katong jong ki ban yo kam sarkar. Henry pi pat pi pim tere. Pi batai kandiat balik pim kwa kam sarkar. Ngam ong mo baka kam sarkar kalong ka bas dio ne nothing like that mo ka especially ngang ibang ay ihani kari kasi jong ngi abe baki kam sarkar mo na makalong secure in a sense pila ban ong ma ti henry ngay iba ki duna baki kun samla ki ba kwa ban ya chakmat ban le ka kamla di mo finyo I habari I mean haka mabar ka jela ka jongi kibun baki kibru ki ba ki kwa ban set ki business la di but it's not just ba you know ka ngakwa bangan kan create ka brand la di te but ba habaki brio kinwan na bar ngimdei ban chuyo itang kini ki you know KFC Domino's ki ba wan na bar mo why not ka brand ka jongi and then ngin spread out ken sha bar ngin branch out sha kari ka jela ka jongi ngakwa ba ka jela ka jongi kan pau namta ki khun samla jongka jela jongi om bangin shim na ki way pat and then you know ngin benbut ya kata you know franchise shani Kumtong ila yo bani kran bat ini samla bani korlen karlen do. Tekan o kajing sunat ya kajing het lenti ki jong I nadu dang let school hadu banda yo ban let ban pule kan ne galan ban chat jing bam. Ti naklen jong I no sanyi maru ikit bok iro ya pi ya kajing kasem ka jong piro ba pinang yo ekmet ba chat baklan bat pinang la ban tre ya ka kam ka ba pi temu. Ti naklen jong I ro no sanyi mangi ai kublai karpang ya pi ki ba ki baju kersan yang I bat dang kersan ya ka channel ka jong I dang subscribe dang like bat share ai kino comment ba ngiru ngi lang ba comment ngi la ban pet ngi comment ka jong pi bangin ang la man pan baha man ra ki kubor ki basutanat ki kubor ban ai jing hon ya pik pet ba nam ta kum no ban pentiu ya lak lang jaj ban reu bar kum juru ya ka jalla ti tangkat ne ki jing ikran ka jonga bat pi kublai shibon ya piro waj ba ngin segdu pat ha ka we kapor kublai shibon moving biang